Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Para bangeit ba ïeit, ha kane ka por kaba kynta, nga don ban ong hapdeng jong phi. Nga don ban pynsngew hapdeng jong phi. Nga don ban ïathuh ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Mynne, mynba nga don ha ka jingduwai, ka don ka jingpynkhih U Mynsiem Bakhuid U Blei. Ka don ka jingktah ka jong U Mynsiem Bakhuid U Blei ïa ka jingim ka jong nga. U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei, u pasiaw, u kren bad u ong kumne: Ki don napdeng jong phi ki longkpa kiba mad jynjar, kiba shem jynjar, kiba kynduh jynjar, ba ka jingim ka jong phi ka don hapdeng jong ki jynjar. Phi don hapdeng ki jingkhuslai, ki jingsngewsih, ki jingkthang mynsiem, ki jingkhia jingmut na ka bynta ka kam ïing kam sem ka jong phi. U Mynsiem jong U Trai, U Mynsiem Bakhuid U Blei, u pynkhih ïa ka dohnud jong nga, u ktah ïa ka dohnud jong nga, u pasiaw ha ka jingim jong nga. Bad u ong kumne: To duwai na ka bynta ka jong ki. Duwai na ka bynta ka jong ki. Nga kum u shakri barit jong U Blei, nga ïeng ha kane ka por hapdeng jong phi da kaba nga pynkohnguh ïa lade ha ka jingpynkhih ka jong U Mynsiem Bakhuid, ha ka jingktah ka jong U Mynsiem Bakhuid, ha ka jingpasiaw ka jong U Mynsiem Bakhuid U Blei. Kane ka por nga ong ïa phi, ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Ko ki longkpa, ha kano kano ka jaka kaba phi don, bad hangno hangno phi don, phi ïohi ka jingim ka jong phi, phi mad, phi kynduh, phi shem ki jynjar, ka jingkhuslai, ka jingsngewsih, ka jingkthang mynsiem, ka jingkhia jingmut. Lada phi pdiang kane ka jingduwai, lada phi sngew don jinglaitluid ban pdiang kane ka jingduwai, nga kyntu ïeit ïa phi. Pyllait ka por ba kordor jong phi. Shim ïa kane ka kabu U Trai ai ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Ïa duwai lang bad nga ïa kaba nga nangne, kumba U Mynsiem U Trai u ong, to duwai na ka bynta ka jong ki. Ngan duwai na ka bynta ka jong phi ha kano kano ka jaka kaba phi don. U Blei tip ïa phi. U Blei ithuh ïa phi. U ïit ïa ka dohnud ka jong phi. U tynjuh ïa ki khlai ka jong phi. U kwah ban ïarap ïa ka jingim ka jong phi ha kane ka por kaba kynta. Hashwa kaba ngan duwai na ka bynta ka jong phi, hashwa ba ngan pyndem ka jingduwai na ka bynta jong phi, hashwa ba ngan buh ha ka jingduwai na ka bynta ka jong phi, hashwa ba ngan kyrshan ïa phi ha ka jingduwai ha kane ka por kaba kynta, nga ong ïa phi, to shah shkor bad to sngap ïa kane jingïasyllok iba lyngkot jong nga hapdeng jong phi ha kane ka por kaba kynta. Ka bynta kaba nga don ban ïasyllok hapdeng jong phi na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba U Jisu u kren, ïa kaba U Jisu u ïathuh ïa ngi, ïa ba U Jisu u pynsngew hapdeng jong nga jong phi, ïa ba U Jisu u ong kumne ïa nga ïa phi. Phi lah ban shim ïa ka Baibl jong phi ban pule ha kane ka por kaba kynta, ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi, ba phin ïoh mad ruh ïa ka jingkyrkhu, ba phin shem ruh ïa ka jingkyrkhu ha kine ki kyntien ba U Jisu u kren, ha kine ki kyntien ba U Jisu u pynsngew hapdeng jong nga jong phi. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, na ka Gospel jong u Mathaios, 24 ka lynnong, ka dkhot kaba 8. Ki kyntien ki jong U Blei, ki ktien ki jong U Blei ha ka jingim jong nga kaba nga mad, ka long kaba bang kaba thiang palat ïa ki um ngap kaba nga shem ha ka jingim jong nga. Ngan ong hapdeng jong phi, kine ki ktien la kren da U Trai, la kren da U Blei, la kren da U Jisu. Sngap, ko long kpa, to shah shkor ïa ki ktien ba U Jisu kren. U ong kumne, sngap. Hynrei kine baroh ki long tang ka jingsdang ki jingjynjar. Ko ki long kpa, U Mynsiem Bakhuid U Blei u pynkhih ïa ka dohnud jong nga, u ktah ïa ka jingim jong nga, u pynsñiaw ïa ka dohnud jong nga. U kren ba u ong kumne, ki don ki long kpa na pdeng jong phi kiba mad jynjar, kiba shem jynjar, kiba kynduh jynjar, ba ka jingim jong ki ka don hapdeng jong ki jynjar, ki khuslai, ki sngewsih, ki kthang mynsiem, ki khia jingmut. To duwai na ka bynta ka jong ki. U Mynsiem Bakhuid U Blei ong kumta. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, ko long kpa, kine ki jynjar kaba phi mad ha ka jingim ka jong phi, U Jisu ong kumne, kine ki dei, kine ki long tang ka jingsdang ki jynjar ha ka jingim ka jong phi. Phi ïohi ba kata ka longïing longsem jong phi, ki kam ïing kam sem jong phi, tang ki jingeh suda, tang ki jingïaleh suda, tang ki jingeh suda, tang ki jingïaleh suda, ki kam ïing kam sem jong phi. Phi ïohi lade, teng teng phi sngew bitar namar ki jynjar ki ban beiñ ïa ka jingim jong phi. Ki jingkhuslai, ki jingsngewsih, ki jingkthang mynsiem, ki jingkhia jingmut kiba don hapdeng jong phi. U Jisu u kren ïa ki ktien, U Jisu ong ïa ki ktien, kine ki dei ki long tang ki jingsdang ki jynjar ha ka jingim ka jong phi. U Jisu u kren na ka gospel jong u Ïoannis 16 ka lynnong, ka dkhot kaba 33. U Jisu ong, nga la kren ïa kine kiei kiei ïa phi ba phi dei ban tip, ba phi dei ban sngewthuh ba ka jingsuk phin ïoh ha nga. Ha kata ka pyrthei phin ïoh tang ki jingjynjar. Hapdeng jong ki jynjar, ong U Trai Jisu Khrist, to long kiba shlur, to sngew shlur ban ïaid ha ka lynti ka jong U Blei, ban bat skhem ïa U Jisu, ban bat skhem ïa ka jingsuk ka jong u, uba la ai hapdeng jong phi, uba la ai ïa phi. U Jisu ong, ka jingsuk kaba shisha ha u ngin shem. Bad kata ka jingsuk kaba shisha ka jong U Blei phin ïoh ïa ka, phin shem ïa ka, phin mad ïa ka, phin ïoh pdiang ïa ka ha ka dohnud ka jong phi, ha ka mynsiem ka jong phi, ha kane ka doh, ha kane ka pyrthei kaba ngi ïaid kum ki pilgrim. Ngin ym lait ïa ki jingeh, ngin ym lait ïa ki jynjar, ngin ym lait ïa ki jingïaleh, ngin ym lait ïa ki jingpang jingshitom, ngin ym lah lait ïa ki jingjynjar. Ngi hap ïaid lyngba ki khruh khohram, ngi hap ïaid lyngba ki shiah kiba thar ïa phi, ngi hap ïaid lyngba ki jingeh kiba bun kane ka sla khyndew pyrthei. Hapdeng ki jingeh jingïaleh, hapdeng jong kine ki jynjar kiba sdang ka jingim jong phi, ko long kpa, wat khñium, wat khñium. Kane kawei nga ong ïa phi, wat ai jaka ïa ki jynjar ka jingim jong phi, wat ai jaka ïa ka jingkhuslai ka jingim jong phi, wat ai jaka ïa ka jingsngewsih ka jingim jong phi, wat ai jaka ïa ka jingkthang mynsiem ka jingim jong phi, wat ai jaka ïa ka jingkhia jingmut ha ka jingim jong phi. Lada phi ai jaka ïa kine, ïoh kin ïalam bakla ïa phi, ïoh phin jot ïa la ka jong ka jingim, ïoh phin ngat ha ka jingriam jong u Soitan. Ïoh phin shah ngat ha ka jingriam jong u Soitan. Kiba bun ki long kpa, haba ki mad jynjar, haba ki khuslai, ki sngewsih, kthang mynsiem, ki khia jingmut, ki kulmar jingmut, ki poi sha ba dih kiad, ki poi sha kaba khalai, ki poi sha kaba khalai, ki poi sha ki kam sngewbha pyrthei, ki poi sha ka awria, ki pynjot ïa ka jingim jong la jong. Ki pynjot ïa la ka jong ka jingim. Ïa phi ïaid kum kata ka lynti kaba mut ba phi ibeiñ ïa la ka jong ka jingim. Phi ibeiñ, phi isih ïa la ka jong ka jingim. Wat pynjot ïa la ka jong ka jingim. Kane kawei nga ong ïa phi, ha pyrthei ngi im. U Jisu kren kumne ïa nga ïa phi na ka gospel jong u Mathaios. Pule lang bad nga ha kane ka por kaba kynta, na kaba 10 lynnong, dkhot kaba 34. U Jisu u ong, nga wan sha kane ka pyrthei kum u syiem jong ka jingsuk, hynrei ka jingsuk ka jong nga, u ong, ngam shym wan ban buh ka jingsuk jong nga ha kane ka sla khyndew pyrthei, hynrei nga wan shane ban ïalam ïa phi sha kane ka lynti jong ka jingpynim, ka jingkylla bamut lyngba ka ktien ka jong u. U wanrah ban ai ïa nga ïa phi kane ka ktien ka jong u kaba nga ïoh ban pule hapdeng jong phi. Ïa kaba phi ïoh ban pule kane ka kynta, ïa kaba phi la pule kane ka ktien jong U Blei, kane keiñ kaba U Jisu wan sha pyrthei, wan ban ai ïa nga, wan ban ai ïa phi kane ka ktien ka jong u. Haleluia. Nga sngewnguh ïa U Blei. Nga ainguh ïa U Trai. Ngi ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi ïoh ban pule ka ktien jong U Blei. Ngi ïoh ban bam ruh ïa ka ktien ka jong U Trai Jisu Khrist. Ka pyndap ïa ngi da ka jingkmen. Ka pyndap ïa ngi da ka jinghun. Ka pyndap ïa ngi da ka jingkdang. Namar ngi ïoh ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi ïoh ban bam ïa ka ktien ka jong U Trai Jisu Khrist. Kumta nga ong ïa phi ko ki longkpa, ki longkpa kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, wat ai jaka ka jingjynjar, wat ai jaka ka jingkhuslai, wat ai jaka ka jingsngewsih, wat ai jaka ka jingkthang mynsiem, wat ai jaka ka jingkhia jingmut ha ka jingim jong phi. Ïa kine ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ki. Kyntait ïa kine mardor. Kyntait ïa kine. Kyntait ïa kine. Kyntait ïa kine baroh. Lada phi ïohi lade, da lade phim lah ban kit ïa kine, wan, bret ha U Trai Jisu Khrist. Ka ktien jong U Blei ka kren ïa phi, ka kren ïa nga, ka kren ïa ngi. Pule ïa kane ka por kaba kynta. Ka shithi u Petros kaba nyngkong, 5 ka lynnong, dkhot kaba 7. Ktien jong U Blei ka ong kumne: Da kaba bret halor jong u ïa ki jynjar jong phi, ïa ki jingkhuslai jong phi, ïa ki jingsngewsih jong phi, ïa ki jingkthang mynsiem jong phi, bad ïa ki jingkhia jingmut jong phi, bad ïa ki jingkit ba khia ka jong phi, bret ha U Trai Jisu Khrist. U Jisu, nga wan sha kane ka pyrthei, nga wan ban kit ban bah lut baroh ki jynjar, ki jingkhuslai, ki jingsngewsih, ki jingkthang mynsiem, ki jingkhia jingmut jong phi, ki jingryngkang jong phi, ki jingpalat jong phi, ki pop jong phi. U wan ban kit lut baroh ha U Trai Jisu Khrist. U ïeit ïa phi, u ïeit ïa nga. Ngi mynta ka jingshaniah jong nga jong phi haei? Ha U Trai Jisu Khrist. Haleluia. U Trai ong kumne na Gospel jong Mathaios 11 dkhot ba 28 ong kumne: To wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. U don bor, u don bor ban lah ban ïarap ïa ka jingim ka jong phi, ban ïarap ïa ka jingim jong ngi. Ko ki longkpa, U Jisu u kren na ka Gospel jong u Ïoannis 14 ka lynnong, ka dkhot kaba nyngkong, u ong: Wat pynkhih khuslai ka dohnud jong phi. Ngim dei ban pynkhih khuslai ka jingim jong ngi. Ngim dei ban pynkhuslai ka dohnud jong ngi. Ngim dei ban pynkhuslai ka jingmut jong ngi. Ngi dei tang kawei, ngeit ha U Trai Jisu Khrist uba lah ban ïarap ïa phi. Ngeit ha U Trai Jisu Khrist uba lah ban kyrshan ïa phi. Ngeit ha U Trai Jisu Khrist uba lah ban leh ki kam kiba khraw, uba lah ban leh ki kam bah kiba khraw ha ka jingim jong phi. Phin ïohi ki kam ba phylla jong U Blei. Phin ïohi ki kam kiba khraw jong U Blei. Phin ïohi ki kam babha ka jong U Blei. Phin ïohi ki kam jong ka jingisynei ka jong U Blei. Namar U Blei jong ka jingïeit u leh ïa phi kiei kiei kiba bha tam ha ka jingim jong phi. Lada phi ngeit ïa U Trai Jisu Khrist khlem da artatien, phi ngeit da ka jingkyrmen, phin ïoh pdiang ka jingkyrmen jong phi ha U Trai Jisu Khrist. Un leh ei ei ka jingim jong phi, kan ym pynlehraiñ bukhoh ïa phi. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Nga ong ïa phi, phi ïohi ki kam ïing kam sem jong phi kaba dap tang da ki jingeh, ba dap tang da pdeng ki jingïaleh, tang ki jingeh, tang ki jingïaleh. Phi ïohi ka long ba tang ki jingeh, tang ki jingïaleh ha ka ïing ka sem jong phi. Khoruh khoram, ki bym beit. Nga ong ïa phi, hooid, Ha mynsiem jong phi ym don jingsuk. Ha ka dohnud jong phi ym don jingkmen. Ha ka mynsiem, ha ka dohnud jong phi ym don jinghun. Phi don ka spah. Hooid, phi don ka spah ha ka doh. Ha ka doh phi dap phi biang. Hynrei ym don jingsuk, ym don jingkmen, ym don jinghun ha ka dohnud jong phi. Ka Baibl ka kren ïa nga ïa phi. Sngap, ngan pule pdeng jong phi. Proverb 17, ka lynnong dkhot kaba nyngkong. Lah kaba shi kyntien ka jia suda ha ryngkat bad ka jingsuk ka jong U Blei. Ban ïa kata ka ïing kaba dap da ka jingkhawai. Man ka sngi ka don hapdeng jong ka jingïaleh. Man ka sngi ka don hapdeng jong ka jingïaleh. Hapdeng jong ka jingïaleh. Ym don jingsuk, ym don jinghun, ym don jingkmen. Te lah bad U Blei. Lah ha ka hok bad U Blei. Lah ha ka jingkhuid bad U Blei. Lah ha ka hok, ha ka jingkhuid, ha ka jingshisha bad U Trai Jisu Khrist. Haleluya. Ong lang bad nga. Ïaroh ïa U Trai. Ka burom ka dei ka jong U Blei. Ko ki long kpa, phi ïohi ba kine ki jingeh ha ïing ha sem jong phi, ha ka longïing longsem jong phi, ki kam ïing kam sem jong phi, ym don uba lah ban ïarap ïa phi. Ym don uba lah ban kyrshan ïa phi. Ym don uba lah ban ïarap ban kyrshan ïa phi. Ka wan hapdeng jong phi ka jingsngewduh jingkyrmen. Ka wan hapdeng jong phi kata ka jingsngewduh jingkyrmen. Phi sngewdiaw. Phi sngewsih. Phi sngewdiaw, phi sngewsih. Nga ong ïa phi, wat duh jingkyrmen. Wat sngewdiaw, wat sngewsih. U don te U Blei. U don te U Trai. U don U Jisu. U don U Blei jong nga jong phi. To pule lang bad nga ha kane ka por ba kynta na ka ktien ka jong U Blei. Salm 121. Nga khmih sha ki lumbak. Nangno kin wan ki jingïarap ïa nga? Ki jingïarap ka nangno kin wan? Hapdeng ka jingsngewkut lad. Hapdeng ka jingsngewkut lad. Hapdeng ka jingsngewduh jingkyrmen. Hapdeng ka jingsngewkut lad, hapdeng ka jingsngewduh jingkyrmen. Nangno kan wan ka jingïarap ki jong nga? Ka Baibl ka ong ïa nga ïa phi, ka jingïarap kan wan. Ki jingïarap kin wan na uta U Trai uba thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew, ïa ka ryngiang ka jong phi bad ïa ka jingim ka jong phi. Tang U Blei. Tang U Trai. Tang U Blei, tang U Trai uba lah ban ïarap ïa kine ki jingjynjar ba phi mad ha ka jingim jong phi. Uba lah ban ïarap ïa kine ki kam ïing kam sem ki jong phi. Uba lah ban ïarap ïa ki jingeh ki jong phi. Uba lah ban ïarap ïa ki jingkhuslai jong phi. Uba lah ban ïarap ïa ki jingsngewsih ki jong phi. Uba lah ban ïarap ïa ki jingkthang ka dohnud ka jong phi. Uba lah ban ïarap ïa kita ki jingkhia jingmut ha ka jingim ka jong phi. Uba lah ban ïarap ïa phi. Phi sngewsih na bynta ka lok ka jong phi. U lah ban ïarap ïa phi. Haleluya. Shibun ki jynjar, ki daw ba phi mad. Phi ïohi hi, hynrei nga ong ïa phi, ïathuh sha U Blei kine. Ïathuh sha U Blei ki daw jong ki jingjynjar kaba phi mad, phi shem, phi kynduh ha ka jingim jong phi. Ki daw jong ka jingkhuslai ka jong phi. Ki jingsngewsih, ka jingkthang mynsiem jong phi. Ka jingkhia jingmut jong phi. Ïathuh sha U Blei. U Blei u lah ban ïarap ïa phi. U Blei u lah ban leh ïa phi da kata ka jingisynei ka jong u ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Kine ki ktien jingïasyllok jong nga hapdeng jong phi. Pdiang ïa ki ba kin long ki jingkyrkhu ïa phi, ba U Blei un kyrkhu ïa phi. Ha kane ka por ngan duwai mynta jong phi. Haleluya. Duwai na ka jaka kaba phi don. Duwai na ka jaka kaba phi don. Kumba U Mynsiem U Trai u ong, to duwai na ka bynta ka jong ki. Nga ngan duwai na bynta jong phi nangne. To ngin ïa duwai lang. Trai Jisu, A Blei jong nga, nga duwai na ka bynta ki long kpa kiba mad jynjar, kiba kynduh jynjar, kiba shem jynjar, ba ka jingim jong ki ka don hapdeng jong ki jynjar. Trai sngewsih bad to leh isynei lem ïa ki. A Blei jong nga, ki mad ka jingkhuslai, ki shem ka jingsngewsih, ki shem A Blei ka jingkthang mynsiem, ki shem A Blei ko Pa baieit ko Trai ka jingkhia jingmut ka jingim jong ki. Ko Trai nga duwai ïarap lem ïa ki, isynei lem ïa ki A Blei jong nga. Kane da ka kti Blei jong me ko Trai ban sngewsih ban leh isynei lem ïa ki, ban ïarap ïa ka jingim jong ki ko Trai, ai bor ïa ki A Blei jong nga ko Pa baieit, ïa kaba kin jot kine ki jingeh, kine ki kam ïing kam sem jong ki baroh ko Trai. O Blei jong nga, haleluya. O Rabba Shandi, O Jisu baieit, ïarap ïa ki ko Trai, isynei lem ïa ki A Blei jong nga, ïa kaba kin nang ban wad ïa ka khmat ka jong me, kin nang ban wad ïa ka bor ka jong me, ïa kaba kin nang ban wad ïa ka khmat jong me, kin wad ïa ka bor jong me, kin wad ka jingïarap na me ko Trai, kin ïohi ba ka jingïarap kan wan na me ko Trai. Me lah ban ïarap ïa ki, me lah ban kyrshan ïa ki, me lah ban pynshait bor ïa ki, ïa ka kynta ka dei ka jaka kaba ki don ko Trai. A Blei me ïohi ki ummat ki jong ki ko Trai. Me ïohi A Blei ki ummat ki jong ki, me tip ïa ki ummat ki jong ki ko Trai. Ha kane ka kynta nga duwai ïarap ban sngewsih leh isynei ïa ki A Blei jong nga. Ïa ka men ym eh noh, men ym eh rangli ki ko Trai. Nga duwai ba ka ding ba ka bor jong Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Ha kane ka kynta ban da ktah ban da trei hapdeng jong ki Trai, isynei lem ïa ki. Trai sngewsih lem ïa ki. Trai leh isynei lem ïa ki A Blei. Nga la pyllait loit ïa kane ka kynta. Ha ka kyrteng U Jisu nga la pyllait loit ïa ki A Blei jong nga. O ka jingsuk ka jong me, ka jingkmen ka jong me la synshar lut ïa ka jingim jong ki. Trai Jisu, me pdiang ka jingduwai jong ngi. Na me nga pan kine baroh, kyrteng Jisu. Amen. Amen. Ïaroh Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga ngeit phi ïa duwai lang bad nga kane ka por kaba kynta. U Blei u lah ban ïarap ïa kine ki jingkynduh jong phi ha ka jingim jong phi. To ngeit khlem artatien. U Trai un leh ïa phi ki kam kiba khraw, ki kam babha ki jong u, ki jingisynei ki jong U Blei kan long ka jingim jong phi. Namar ka burom jong U Trai. Amen.